I chairperson jungi I kong lungdok I balong ru I additional SB Jongka West Jante Hills District. Ngia don lang hani kini kiri rangba ki officers nadu nakate ka department jungi bat kumjuru ki district officers barok Ngiskau tenat ia kecing don lang imas ngau bahalang dahar u deputy chief minister u MLA jong ka ri jantia berokowai u balong nong yalam u balai u balabit u balabian nia don lang hang niru ia imanu jorki u local MLA badan burom jompi u brio u bakenjai u bajarjar mereka kam kalau kabanet Nia don lang hang niru ki arngut ki MDC jong kanigatan ngai kublai ya kajing dorongkat kajing ya pensingan ya kanika program kanika seni ke bamenta bad ngis nguburom I DGP jongi I kong nongrang I balade pai kren menela de kren akmat jongi ya don lang kanika por rengkat berkat tim gejenghi u IGP jong law and order u ba Davis u don lang mat ngiang ni te kumju ngia don lang ang ni u DC SP bat ki district officers baro bat ngamla ru lem pen pau ya kejing skau burom ya kejing don lang jong I Dr. Henry Lamin u de wei na ki rangba on men jonga bangi jia kendu nadu mensyua bat hadu kini kisngi ke bamenta kerpang ai koblei ya wahe snong ya kinong yalam snong jong barutu ki members jong snong bat kumjuru ya paro mapi ki kun samla ki long kami ki long pa bat kam tam ya kinong yalam ki headmasters jong ki school ki biawan lang rengkat bat ki kena skol I parish priest I pastor ki biadon lang na kani kapor ko blay sibun ban pensingan ban penipu ipin ya kani ka program ko blay sia jamu ki kena skol ba I pilai ai ki ki program job ki ba per ki ba pen snotenat yang I way be way te kumbaong I mas ngoba menne ka bapla ko lo kelentia ngasusya be ya kejeng lam moba nujor uyalam ka to kelenti ka mas ngau banjan pras ka singkai bro bat ngas ngodom ru ngong beli wan yalam ya kani kejaka timah ka bagadu wong sar mon yalam knang namar bapila ai kan riu klur tam buat kata ro ngampan nge enlo I utau mau ngasangge te kejing le jom I ka balapalat Uta de WMLA berstat bandai dan kata hasiteng galati pini yang atau sasarya blem saya kilo siteng sar kilo sakata ngam srutu house dan ngong pi ngasro tenat ba menta kasngi nalor bangiwan ya kaban play ya ka office trekam jongane ka police outpost hanne habar itu Ngiwan ru banbu mau nongrim yakini ki project ki bangi na kasorkar ngila ai ya ka sanction hakabasa kendiat tayo kendiat benai ngin sedang no yakini ki sautuli ki projects bat benta kasngi tang nakaliang jong ka pludi ka poi komba arpolai hadu arpo sauklur ka project ka bangiwan banbu mau nongrim rengkat bat kijing play ya kani ka police outpost jong piang ni kena kata kadau ngapot panong kilong kami kilong pa kinong yalam snong barok bat kumju ki hep kibarit kan mau tang kawai bangi na kalian ka sorka ngikwa ban wanra bantuj karoy kapar hakeleng saudong jong kejela bai jongi na kata-kata ngong yapi ngi nakasorkar ngim tiak ngim dem ngi persangkat bala ban perkat ya kabha kamiat jong kasnong jong ka district laniki constituency baper
hapo kajela kabai kajongi kata kade kecing angnut kajongi bat kumju nakaliang ka home police ka kamram jongi kalong ban yale kat bala ban pendujai ya ki criminal activities ka kamram jongi bat kajing angnut jongi hapo kajing lam jongi DGP teng isnei bagi polis jongi kimyo tia yo dem shu namar baki chat ki crimes ki bami hakadega juk ka bamenta don ki crimes ko mga ongai ki ba pampor hadu shisnem duna bangin yo ban kem bangin yo ban buk ya ko bakum kita ke brio halor jong kata ngani tru ipi teng ki polis jongi ki bapli ki sha tim ki sha keren lai project lai posted bonsi na ngidon ya ka review meeting nakaliang jong sorkar ni ay mensim ya ki police force barok bakim day bandu mensim ban ngasoban ong ya pi katan baritu porok kaweru ay mensim lem ya ki police force ki jongi bakin nangla sisa ban syakri ban ay ka bapahatam ya kaneka time bat kadong jong pi barok kawe namar la dengim kemru ki keno balai pim kem teng nangi kemru ki keno balai ki kem pi kum kita ki de ki chat jing perkat ki bahangi anrei ki bapli ki polis ko mangoong ya pi ki hap ban kit lut ya kata ki jing syak keno ki balai pujat lai posti ngakwa ban ong ya pi katu ke jing jia ngatai ka bajia sora kadeka history nak benta jong ki police force jongi hapo kari India porokwe ki balala ban yo ban kem ya ki runar katu ke jing jia ka ba ngatrai hapo India katum ke jing tip jonga ki kwa ruban penmi film ban sna film gidon gi aktor gidon gi industri simat ki bala persang ban sna film ya katu ke jing jia hangtei hapo sora tingan ye tu ye pi abang alek sadali la ningalek kelen saudong jogari India ngatang suong bangadei na megela ki salute baki ong ngeu bahang pha ka khubor jong kajing appreciate lene jong kajing nyeu kor jongi ya kador ka baki polis megela kelale bat ki ong ngingej kem ban numdei na ki polis megala kan bampor ban yo ban kem ya ki runar ki bale ya ki tu ki kam ki ba sirkai hadu kata kalong ka burom ka bakraw na kabentak ki polis ki jomi te kabanga kumut ban ong atmat jogi ki pait ba nong snong tongin ye trailang bat ka team jogi police force ki jomi banginan la susu ban rat dengkong ya ki jins deo barok ki badon haka imlang kasalang bat kamtam ki ba persyang banwan nabar jong kajela mikla jong de hakabedei bat kajing penpau jong urang ba snong jong kabaritu nak kabenta ka border outpost hantai mukro nilai persyang nila perkat na kamenta begin snai ya kabakum kani ka office ka babit ka babiang ka jakasa ngidang ya penbek ya ka jakang ngidang don jing tendiet hakwedei bat ka jaka ka puta ban ngangit ke iba buan ito larnya yo ya ka jaka nan ya tu ipi ngin sale ya kabadon kam namar kum bangoong ipi ngiruk isanut na ka sarkar ngikwa ba habang ibu ya ki police outpost habang ibu ya ki police station bat kumta terter ban penbit penbiang ya ka jakasa ka jakasyong joki bakila ban perform baha lani ban tray baha nang kabenta ka jingsingan jongpi jonga ki pat ba nong song snong jong gejela megalaya barokowi kumta kabanga kerpat sa sisin pat ya ki borsnong barok tongin ye tray rengkat bat kini ki polis ki jongi kanang ba kumangoong ye pi ngin pentikna kumangoong i mas ngau ba baka baritu menta
kala kamsengan ndai kum hakipor mensua ka crime rate ka dei ka jinsya ka keo haduk kata-kata te ka banga kerpat ia pikin nong sok snong bai sngau bha ban num siaptin nrai ban yarlong perlok bat kini ki police officers jongi ki police personnel ki jongi na kamenta ka pit ka piang na kamenta ka jingbha jong ka syong suk syong sain hakeleng saudong kabaar hakbedei bat ka PWD kabang akuak ban kerpat kolong ba ken mau ba habang isna ya kinagi project habang yo sanction ngajua i badon kinagi seng teng teng gibalai pekyo bakakam ke bomlong kabakumne ke bakumnai kabang akuak ban ong ya pi ki borsno sngau bahaya ke kialang ya keniru bangin pelong ya kan no kan project kababit kababiang bat kham tam ka quality jongka kan long tik kat kum kitu ki specification ki mengilabu ngaso ban ong ba ngidon kam ya ka jingtrei rengkat bat kinong yalam snong baro kinong yalam snong pidei ki baria don bentak bat ngi ka sorkar lakalong nakabenta ka quality lakalong nakabenta ka education lakalong nakabenta kinu ki projects ki bawan hakatan hakasnong gajawi ngasoban og matungin ni trailang baki officers jogi department baper lakalong ya ka pludi lakalong ya ka education lakalong ya kinu department ngidon kam ya ka jingtre rengkat bat ki borsnong ki bortau kenang ba kata ka project ka bangingi ai kita ki scheme ki bangiwan the kan long sisya ka jing mentoy ya pi ki nong song snong barok dang kendiat sngi ngi don ka wi ka meeting ha ka bangila sa khot skau ba ya ha kita ki senjuk ki rang ba snong ngakan mau kendiat sngi ngi don ang te apo riboy ka senjuk jong ki rang ba snong ka e ka baki keren ha ka tu sngi ka e ka bangi slok baki kolomba ki om ngin ya trailang bat ki program ki project jong ka sarkar bat ka sarkar ru ka dei ban ya trailang bat kini ki senjuk ki rambasnong kabang sudai bah kata ngani wi ngirang kren badusien ngau ngatrai kata ka dei badon kam ngaso benok mo piro pide bandon kum kani ka senjuk ki wahesnong kenang bakan no kejing ka bagian tungin slok bangi ka sorka henry pio i kadon kejing jia ka basngausi mi mano wan mano ubangin tip na benang na kenau tenteng satngan anla satngan ka bajia kijongi ni ka emotion ka bajur ba tip ka badai na ka balai to ya lai ni isnei bopli klem tip ya kadang kadu klem tip ya ka baha kamiat haka bakadu ngidunong ngasngau ban a kajing kentu ka pekerpang yaphi ki borsnong ki wahesnong jong kan ka area jong ka thain sngau ba thao de ka senjuk pinlong ki nong trei baya jantam bat ka sorka ngin ya trelang bat phi kinu ki issue ngila bansol kila ban poi sya ka jing tu jing mot lada ni ya trelang ka sorkar bat ki borsnong ki bortau kata ka bangakwa ban kerpat ya pi ban ngets kem bakini ki project ki bangi buk mau nong rim mentar kindai ki project ki ban ai ka jing mentoi nengkong ya ki pai ba dong song snong jong kan ka than barokawi batru ni don kam namar kata kajinge trelang ban kentu ban kenpam yaki officer jongi lada don kano kajing iwit kajing itut hakaliang ka quality bat kajing trei jong kituki contractors te kata kade kajing khot ke jonga bat kajing kerpat jonga yaki paro bat ka bidai shu bat ka memorandum ka bala ai na keleng ngasngau baha ban su ong yapi ban ngin pek ngin kbi ban pen ulong
kawai hadir kawai ngadang ya pasiau mentan bat ul lokal meli jompi kam tam wa he snong ong ba ngidon kam ya ka umbam umdi bat kat kum ke jingtip imat ke jengai kata kasus kumba arpau arsan kilometer dia kani ngatrai ngin ya persang ban walk out ban pek na ka jaka ka bakhamjan le sinikiwa ki bakhamjan khnang bakat nang jan kata kanang penbah bat ru kan kham duna ka dor la ni ka project hakaban sam ya ka umbam umdi kani ka baritu kani ka snong ka wei ka bala he hakani ka thain bat ke area bar kawai te ngam kwa suban bun tin sasisin pat na sultanat mengila ban wan lang hakani ka jaka hakani ka sngi na ka benta bangin play ya ka office trekam ka bapura jong ka police outpost hang ya snong jompi bangangis kem bada ka jing play jongi kani ka office kan long sisa ka jingkerku ya omtang ya kasnong hanrei ya kisnong ki para marjan paro ki badon hapo uput usam jong ka police outpost bat ya katu ka bapiong bakani ka outpost kan bah begin rak siapo ralian ya kani sampai atrai gigi it sampai balek se ban attach le ban ra no saka police station ka ba khamjan tam na ka benda ban sup kar kom trekam trejam de koblei sia jangu sasisin pat kam tam ya ki hep ke bari ki kena school ba i ki bala ai ki tu program ka ba internet map lem ngimla ban penbit ban penbiang ke cakasyong ya pi parok ten rei ai ba ka tiga ski kan long ka jingkemen ya ka ni ka snong ba ja ka ni ka thain parok bangilala ya ka ban play bat ru ban bu yau mau nong rim ya ki ni ki project na ka ban ta ka roi ka par jong ka ni ka thain khoblei ya pi si ha jam